ka China ka Shna ya ka jingking ka ba jrong tam ha ka prathei kan pendu ya ka porle jingle na ka chicken ta sya ka chiminit ka China kan sapli ya ka jingking haujiang Grand Canyon hau bunai jon bat kan long ka jingking ka ba jrong tam ha ka prathei ka ba penduna sibun ya ka porya lenti leng ba ka wadu ka ba hebha ka China ka thmu ban pli ya ka jingking haujan Grand Canyon hau bunai jon kabadai ka jingking kabala panhe ya ka record kaba jengai kumba armai ha ka we ka kshat kaba hebha ong ka kubor de mikro kane ka project kaba arspa 100 million pound lane 8000 arspa klur kan penduna ya ka porle jingle na ka sikenta sya ka simine ka jingjrong kala tam palat arspa metar ban ya ka Eiffel Tower bat ka jingkhia kala long laisha kani ka jingking ka pan i ya ka jingtrei ka bakrau jong ka Pakistan u riu san prathei jong ka China u zhang seilin uong kani ka super project ka bakan thop ya ka jingkhlem jong ka prathei kan pan i ya ka jingla jong ka China ha ka kam sna jingsna bat kan kentiu ya ka thong jong ka wisu ban long ka jaka jongai ka ba paunam ha ka prathei kinar jong ka kikhya kumba arpho ar hajar ton kabayaran kat bat lai tiliki ying elfil bat labu yaki tanghapo arbanai u engineer barang ba uli siaho ulaong ka jing sakhi ka jing trei jonga ba ka kelalong ka kabala ban yoi ban pek ya ka jingking ka ban nangroi na ka wei ka sni sia ka wei pa bat khadu ka yang hajrong halor ka wadut ka ayanga ya ka jing sngo ka ba jiliu bat ka jing job da ka jing sngo sarong na lor bakan ai kilat le jing le ki ba kongsan ha ka jaka ka ba kham nong kendong jong ka China kane ka jingking ka ba thmai kan longru ka jaka jngok kai prathei ka ba kongsan bha kat kum ka khubor jong ka Dimitro lapan pauru da ki nong pen kre ya ki jing thmu na ka banta ki jakasa ka lenti ya ki jat balachna da ki renong bat ki bun gis jom ka ba jrong tam ha ka prathei ka jingking ka khami tenat namar bakala jansya pen sakut pura halor ka kremba ka ba don sapo ka thanjong ka China ka balachna ya kan ka jingking ka dei ka jaka ka ba don hajan siteng na ki chispa teli ki jingking ki ba jrong tam ha ka prathei ban yara ban penyaso ya ki chnong nong kendong house nem arhajar khanril lasna ya ka jingking ka ba jrong tam jong ka China habei panjiang ka ba jrong hadu chejar praspa san phosau phot